Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki runar bamla ban ithu ha kamit sni palai kilalet ban Kawang Petrol bom ya ka police outpost ha Nongmensong. Kani kajingja Shah Kawang Petrol bom kalaja ha pedeng kapor khandai bat khandai steng minmit. Laong ba uwei na ki he pulit ha ba pentikna halor kani kajingja. Ha kani kajingja omshum ladon kanu kajing minsaw ni kajing julor ka ba he Henry ka ba malumala. Haba yadei bat kani la register ika case bat kajing toket kalayat syakmat ban kem yaki brio ki badon kti. Đọc hết nó